Kenang mentek lakam ya ka jing kamai bean pat ya ka jing lek klamakor jong kinong ya auto hapo nongpo ki pulit jong ka nongpo mentaga sengi ke la penlong ya ka jing talasi ki ba bontri ki auto ki ba kamai hage thain nongpo kakum ka jing thu jong ki pulit wat kum juru kinong ya lam juga sengki auto ki le thu bagi babon ki pat ba ki lo ujor ya ka jing lek klamakor de kinong ya auto bat kum juru Suba bakla bandon ruki nongnya auto ki bamin heki kam sniu kum ka jing kaidok baka jing docs na kalang jong ki pulit ki lapang ye jing khanra mata ka sngi kam tam ya ka jing khanra ka long ru yaki kali auto ki bamdon satya ki kot ki sla ki babyang ha kan ka jing khanra jong ki pulit na ka jing talisi ki jong ki rengkat ka jing ya trilang baka seng ki nongnya auto lalap bahadu don kembal lai fongut ki nongnya auto ki bamdon satya ki kot ki sla ki babyang Nambah kini kajing talasi baka jing khanra na kanan jiki pulen dan kuna hadu sfoja tengka na barok kini ki utu gimana setia yagi kot kisla kumjuru na kalian kini lam jaga seng kini nya utu gila ang baka jing talasi kalong pen senguthu ya barok kini nya utu bahaba ki kamai kini pen biang yagi kot kisla ki benang kat kum kerti penyat dan dekat kum penyat kali apa nopo bakam juru akan jelahi barok kawai Benar? License, you don't have number plate, but still he is challenging police. I will not see your license now. Give me that original one. Give me that original one in your hand, not this one. The original one in your hand. I will not accept you. You are talking too much. Go and take from home. Play rai na po na tao balay nam ya kasin jam ka jeng ti ka jeng im jeng ita ru ne kapor ba de klimat ka bangidon menta banjubab alor jeng ta jeng kli ka ba pidot ban kli ha padeng jeng ilang ha ka kapor ha ka kapor na yang naglian jong kanong po ini kumu presiden ngadon banjubab ekta jeng kli juki kadon gawe ka kitin na ka bible na ka sti jauh jokab nang benukong khot ka ba arpar ka bong kumne dolong thi kinong le kitin om tang kinong yo sngew lengba ini kitin na bible ngakwa ban share hagane kapor ba ngile ya kene kakam naglen ni ka nong point adin bangilyo ya ka complain ka babon nakaliang jong ki baipa kinong le no one di badai ha ka temri boy bi jengi hapo jong kane ka nong po area ka jongi ki ngiyo ya ka complain ha ka babon habri bat ki driver auto ki jongi namar ba bunsin ngilap bat ngisyam baki driver auto jengi hagapor bagi kamai ya ki auto jengi kidon ki passenger ki ba complain ki ong baki ki labo aj nangta ki keren ru ikitin ki baklema kor kabamut baki ya ki on discipline nangta ngiyos ngeuro baki don ki driver auto jengi ki ba ki badi drug bat kidon ro hagi benai ki bladep dag borom ni haban itu ya ki sya kemat jupi ki press baki media bagi dan ro ki driver auto jingi ki balik ki kampeng ka kidnapping kamkam iyo ya kena complain te dag boborom hari kisah kamte ka penta jongi ka nopo ini persim ya kena senjam kate ka central body jong ka auto bade banle ya kena penta henry lakhat sau santli ki senam naklian jong ka central body ka yo thak lengai kumta ka long ke bawah lerang kumta naklian ki ka nopo ini mi haban sim ya kena senjam ban ya keman nak penta om ban persneu ya ki para driver ki jengi lane kemjuro ya ki nolek ki nawan henry banwan ra ya ka jingi sultanat banwan ra ya ki jengi banwan ra ya ka jingi satu jemut ka jingi singan ya kale kawan pedeng jong kinongnya auto kemjuro bat ki passenger ki jongi kentang ya wai sua ban penkut ya kene ka kami seks ka statement ka bang dan man ai kene kor tolong ba nagliang jengi ka unit ngisim ya kene ka senjam ban pasat lang sia ki
Saki try jong ki auto, but kumjur ya ki para drivers di jongi haba ngisutu bam ta haba ngilektrai kita ngi haban penbiang ya ki tiar na laying na lasem. Lada ngilektrai sia gelengka ki risagi ngide pan penbiang ya umok kiu bat kawai. Bat kum ta ter kumjur hadu banginya ya ki kali ide pan penbiang la ya ki license ki jongi. Kumjur kai ka message ke bagian man ai sia ki try jong ki auto. Lane ki driver kumjur abang isim ya kanega senjam ban kamai lane bannya ai ki kali jingi la kilong ki auto ki ba ki local taxi semua bat kum ta ter idon kam ban penbiang ya ki license ki jongi borok hai ki bapai ya kanika media makan taksi ngade sub inspector Jackie Pawa na po traffic ngile ya awareness program kam checking hang ni po no po na battery junction namar ba ngila checking ni ki auto borok hai nang babun na pring kini kim dan license te mus na pring jengki badai ki pakim machine sino pendong kim tip pa kita license nya la nya e kalong ka danger kalong ka jingma ya kari pa ka pendu jingi hamtam la dia kanu ko accident pi below 18 years kidon banyak mentak singil check ba ngilap sibun ya kido ki bamdan ngila fine ngila compounding yaki nang banyak slip ngila ai ki kenapa kalong ka reminder yaki pakinang ni cemat kimno chu banyak rumah teng apa ngilap bubun ki case ki accident case ngilap pa kim dan license ba kaweru kawe be on the age kim dan license tenta karau ka jing temna ka jing ong jonga che pai ba ki media pa ki ba kin tip ba nang ni kamat ngile checking be man ka pot ba nga kentu ki bri ki driver ki banyak kariru sngoba banyera banyele ya ka driver sin registration yiladi apo DTO ngim ong AAP nama kali kawan ngim usia kali kawan jongpi ngim interfere kali kawan jongpi henry kari papidan ke ID papidan ke license tengi kimene kata henry nama papidan license ke government kam sya papinya keluar hamtam ni ke furlen ke papun ke jinya pai kadu ke helmet kimdan helmet nang ta onala jiaba accident kapai ke kli ke menu benlut kimi pa papli hayeng kila sem jenjar ke nomor pikit bagi kun segi kuntamta andre la rekile police kalong ba ki police kuntamta andre nak mata ke jing bah jongki pai ba kinongnya auto nang mi ngiling penjenjar le yule na kunta jongki na mapin light na ngetiap bagi bun bagi kinong kendong ki beduk ba pemdan kini tin nak tahu ikwa ba pinam dan kamban ICU hospital kanang ba kalong safe yule ba pin kong helmet tanah tak ada ngilek penjenjar jadi nang banang ni cuma kalau ke kubur di kiwi tampan